Ladon, way brew, hakaway snorit, ubal hea, but bakmilan tintangnya ke jingsok, haka jing imjong. Ulong ru ubrew, wamdan ke jing yasha, but ba isi ya kibrew. Marjan, but ke snong jongu, ladon unohikai, bastard, but ba shempang, but ba ai jubab ya ki jing jong kibrew. Labna kenam hakisnong jongu bat para marjan utau briu bayus ngau ya jingstad jong uno hikai ukwa ban wan dalade ban saki ya jingstad jong u ban hikai u ban yo jingsok klem da treshi tam haka jing im ke jong u ula ong ha unong hikai ban hikai ya u ban yo jingsok klem da treshi tam unoi kai upai chipor ya u baruang ngan yalam ya me sha ki wei pat kinong hikai ban hikai ya ka jing im jong me tao briu uladap da ka jing kemen bat labut ya ta no hikai kabapla kalong bata no hikai ulai lam ya u shake the queue bat ta briu loong kum shake the queue me pin hikai yanga bat ulapan buru ya ka jinger khiben ya to no hikai henry ta no hikai ta ka jing long rangba ba da ka jing start jong uong watla kilong kibaret henry kilong kibastar ulapan but shushu kisnga thu ya ka jing don kam ka jing ni tlilang banlong kabor kilong ki batray sitam bat ibay ya iway kiya tlilang ban matchaprang ya ki badan halanti kimdon nang nyalam henry kiya tray dakaway ki jingmut ban boy sha kanu ka thong ka jingim ka jingim jungi ki breu bonsin habang ni shemmi ki jinge ni kan randino kan pinlong yingi bangin snow bangimla pankot sha kabor limne bangimla pankot sha katagathong kabangi nipo kachikai bangyo nagidkhiu kalong ro banginde bangin long ki ko treshidom halakam batkai teli banlong kabor babandan di kecimut kan kibabha badan kijingi iwe ya iwe. Thank you for watching. If you like the video, please share, like and subscribe to my channel. Stay blessed.